ki jingjia ki balong khla bat ki ba ma ba klas dang ban tapdum ya kana ka parthai ke jongi bat kana ka jingjia kala jia menen ka sngi ka sautari ubnai di sembau sinam arajar arkuai hapo kateka nang ba Java bat kala jia hapo East Java cakateka ri Indonesia bat kana ka jingjia ka de hadin ba ulum valkanu uba bthai khakha badan hapo kateka East Java bat ubala tip kerteng ko umta Mount Semeru ne ulum bun sin uju bthai ben hapo kateka kintaj East Java bat ka sin ka bakadu bo bthai ka dei men ka sngi ka sautrik bana di sembau sinam arajar arbuai bat hang nei pila ben i bagi pai ba menta kila pen khra wot le mar ban phet nan kitik jaka haswa baki ding lava dan ka ding kan bam do kitik sinang kitau ki ba lami na pa utu lum Mount Semeru balai thuru bakat dam ka balami na pa utu lum volcano kala kada du kumba sau phok phot sajrang sun benang balaang bagi pai bagi haban patch nang na haswa bagi tikil o kin tablo dik snong kitau balai thuru baka snong hapo te East Java menta kineki depai jong tu lum volcano kila tablo yaki yeng ki sam jaki brio bat ka bak hamdan bak pat kalong bak lamdan mana sau jor bak hamdan mana bak klarna halor ka jing thai tu lum volcano balai thuru batang men kasngi san phausin ujumai ulawan haswa bu tu lum volcano un bthai